sisien ngip yang subha ye philang baro ki parlok ba yet ba ki khon ba sius pa jong try shaka devotion jong ka KGP sinat semi jong jiseng samla lingba ka Good News TV hakani ka step ngin phai shika wei ga bentan ka tin ga jong blay ya ka bangila banshem na Gospel Matthias kalnang ga ba persan ka khot ka balai pusau Gospel Matthias kalnang ga ba persan ka khot ka balai pusau kintin ki ongkom ni anda kumta ublay urong hagita shakamon jong u tuan phi ya ki bala kerkhu jong kupa jonga tu yo ya ki hima ya ka bala pengkre ken ya phi na mendang long ka perthai tungi pha shu blay hagajing dwai ko pa jing bab ning kuplay ni ka step ka ba mi pen yo angi to ai ngin ya lam ki jing kerkhu gi jong me bab ki jing kerkhu gi jong me kin yai buat hagajing em ga jingi ya lam petin me na begini baro pang din Jesu amen baro nangi ngi mat igi jingkir khu haga jingi alanti igi jingi ba man lagas ngi badan na pleng igi jingkir khu ki bangi mat haga jing im ga jingi ubleu la aya baro salansar higi brio ha perthai compare langi long ki bangen compare haga nu ga jinget ngidan compare ubrio bakum nu Henry baro nangi ngi mat ya ga ju ga jingkir khu ba kita kilong kal air uslab kasngi kamiet baro kini kilong ki jingkir khu gi jong ublay bad kini ngi mat haga jing em ga jongi ka ba man la kasi Henry ka phang limba ga ni ga step kalong ublay ukir khu ya gi bla jiet ki jong u bangin so thu bha ki e kita gi bla jiet jong ublay tungin phai ya ga ban jubab ya ga ni ga jingkli manu kita ki bla jiet ki jong ublay ki bla jiet ki jong ublay ki long kita baro ki ba ublay la mangkar pang ya ga ban pendep ya kita ki jing thumu ki jong u la mar wei po wei ubreu ha ba ublay la thau yingi bula pelong yingi u la bu lembat ki jing thumu u la bu ba ka kamram bangi dai ban pendep bat kita ki ba ublay ula pa pen pau ya ka thong ga jengki ya ka kamram ga jengki ba de gi jing mangkar pang gi jong ublay kita ki long ki bla jet ki jong ublay gin kli shushu ki ei pat kita ki jingkir khu ki ba kita ki bla jet ki jong ublay ki mat ha jing em ga jong ki ka ba man la kasngi ka bling kong kalong ngilong kinong yo benta hagima ka jong ublay ngilong ki ba yo benta hagima ka jong ublay kita ki bla jet ki jong ublay ki yo ban long lang hakata ka hima ka jong ublay ka ba ublay ula bo ba ka ba utrai jingi unong pen em jingi ula let hashuwa jingi nang ta shu ang ka tin ka jong ublay ngilong ki dong yo pateng ki jong u kita gibla jiet ki jong ublay ki long ki nong yo pateng ki jong ublay compare ngi yo pateng ya ka ei la ka long ya ka jing em bam jukot ni la ka long igi jingkir khu gi ba man la ka singi Henry ngi long kita ki nong yo pateng ki jong ublay nang da shu kita gibla jiet ki jong ublay upendap ya ki junan kam ki jong ki haman lakasngi lagalong ka junan kam ha ka met ka jongki lagalong ka jun kam ha ka mensim ka jongki ublay upendap ya kita kibla jiet ki jong dang da jisho usuma rusukher ya ka lentia ka jungi usuma rusukher ya ka jing em ka jungi ka man lakasngi kata kalong ka jingkular ka jong ublay ya kita kibla jiet ki jong kum ki khon ki jong ublay hatu ngim kwa mo bengin mat kita ki jingkir khu but
bangin mat di kita gi jingkerku kumnu ngin le. Kumnu ngin le bangin mat ya kita gi jingkerku ki jong ublay haga jing em ga jongi ga man lagasi. Lada pipai shakak tien ga jong ublay ya ga bangila ban shem na shtib jong skolasai ga lanong ga balai ga khat ar hadu khat sa ko ang. Namar kata kom gi bla jiet ki ba khuat ba ba ye jong ublay. Tu pinya kop ya ka dono ka jing ngau sen ai. Ka jing sbun ka jing ngau ret. Ka jing jam nun. Ka jing yaisha aslam. Daga ba yaisha perlok. Daga ba ya ma perlok. Lada unu dan ka jing mudoi yanu. Ru kom ba utrai ulama ya pi. Kom taru tu le ma pi. Bat na lor kini ki ai baro. Tu pinya kop ya ka jing iet ka balong kapan po jang ka jing penjanai. Kini hangne kila pau te kumnu ngin le ya kaba ngin mat lani ngin long kita ki ba hapdeng ki bala shajiet. Kaktien ga jong blay kala jubab limba ga ni shiti. Ngan ong biang sa shisien ka baning kong kalong ya ka dono ka jing sausen ai. Ka jing sbun, ka jing ngauren, ka jing jamnon, ka jing yaisha aslam. Daga ba yaisha batno bat ki parlong. Daga ba yamab ya ki parlong. Bat lada uno lani kanur kadang ka jing mudui persya yangi. Ngin long ki ba kloy ban yamab ya ki. Compare ka jing mudui ka ba komno. Henry ngin kloy ban yamab ya ki. Namar mangi, manga, mapi. Ngilong ki bala syak maap ti hau tau try unong pen jingi. Ka jing le ka ba komno ngila le. Ki kam ki kti jingi ki bangi le man ka singi laki long ne em. Ki ba pen so bahaya ublay. Henry i kita baro ki bangi le la maap yingi. Dau try ubonong pen jingi Jesus Christ. But turu ngilong kita ki bayakup ya ka jingi iet ha ka jing em ka jingi ka ba man lakasi bat katahi kalong panpo ya ka jing penjanai ha ka jing em ka jingi ka ba man lakasi. Nang tau ong shushu kanang bangin long hapdeng kita ki blasha jiet ki jong ublay. Ngin em sngi ban le ban pendep ya ki hukum ki jong ublay. Dan shibun ki hukum ki jong ublay ha kaktien ki jong ublay. But lada mangi ngi pendep hok iki baladingi ngi buat bet buat renti iki haga jing em ga jingi ba man langasi ngin long hapring kita gi blasha jin badru ngindan ga jinget badru ga jingle namar ong ga tin ga jong blay ga jinget kalam ga jingle kalong ga jingyam kumta ladangi ngi kwa ban long hapdeng kita gi blasha jin ga jong blay tu ngin le yakini ki bakaktin ka jong play ka hukum yangi baman lakasi bat ka jingkali galong hatu manga mapi ngilong mo kita kibla syajin lata ka jubab ka jongi kalong hoot tungin yai ne hapring ki jing syajin ka jongi ya ka bangin long ki khun ki jong play bangin yai mat ki jingkar khu ki jong play balada ngi ka jubab ka jongi kalong em ngim shim lalong kita gi blasha jit tungin terang bangin angnut bangin long hapreng kita gi blasha jit namar dan shibun gi jingkar khu ki bau bleu lakular ya kita gi bla jit ki jang u blei ungkur khu ingi blei nam tak buram jung amen tungi dwai ai bu ki bla bet limba ga ni step kinyo ban hab ha khandau ya kaban sei uso badai mensim pedang yingi atrai kumangilong na begini baro pangtin Jesu amen.